Kikena ke Shillong lajong football club Kilara ya kena meladu jong ke under 19 Premier League bala penyat dak Shillong Sports Association bat kini kelawan hadin bekilala ban pelim no ya ke Rangrajit United Football Club da sawul lanot ha ke jenge kun ke bakat do jong kini ke Lempung ya kun ke balalong sing sejan jong ke tio baladap ha JN Stadium Pulu ke jenge kun kalong hapo ke arsan menit kikena ke Shillong lajong bat Rangrajit kilasyam jing bat pentelun syakmat ya kata ke rukom yelekai ke jongki nama ke jing tenju banyora ya ke nam ladu kalaban baha haki penban ha ke minit ke barfra Urakesh Pradhan jong ke Shillong lajong ulayo bante lakam ya ke bol kepala penbu syakmat ya u da Hardy Cliff batang tinggi pat ya kejar sigol la sakawang garang dejit kaba silang kakti kelayo ban bat lupa ya ke trofi kan syam ya ladi bakan yo ipat ya ke sengiu jong ke jingsha kini no ha kalajong hadian gani ke sigol ke jinge kun kindiat kelalam syakaba kham khlut namar ke khinna hamadan kilas dang bense ya ke suri leka kabak ham ya pen smabut iwe ne gadan ki khap banya jrong da kikti ne kijat hanai na kaliang uba asna referee berpenya ya kan ne jinge kun ulala bantem da ka jingkloi ke jong u bense mardor ya kikan ha ka minute ba ka jinge kun kanjam sya ka jingsong than Urakesh ulayo ya kabu ka bapaka bantep ya ka gol ka baar hadian ba ka bol balayo ban kong shwa da Samuel lamun puya kala dai bet ya ka dinggol ka bapnong ya Urakesh bulan lupa hajan bunyo pat ban pendai biang da jong ka khli ban tunki biang sasisien ya kejar bantam sendan da argol anon argol ban syatam na ka kenho nyilaka ka batibetam ha ka Lempung kandai setia ka kam ka basuk da kumta karang dejit haba ki wan ban beteng ha ka jinge khun jong ka kalamit lalap bat syam ba kata ka khli ka jongki suki pasuki ka lasdang bakan dem hingon ha ka ba ki khna kemla ban chna penwandur ya ki bol nei bonsin ki kabuk siar ki bapaka kemla syu ban penurlong ya ki sya ka gol namar ka jing tenju bat penyakhat ya ka jinge khun nang yat ki por kataru karanang jengai haba ka kenhon ka khun persya kelas tang bandu mensim kalak ka kabu kala plipat ya ka lajong bakan syupiteng tang ban syute lakam ya ka jinge khun badru ban thep ya ki gol haba ki kabu ki wan ha ka minute ka basamsam ushin soktung ulayo ban thep ya ka gol ka balai ka ba penchong shit ya upat no wan pekai ibadakwa ba ki khna ka Shillong lajong kan beteng batunki LCL ya ka jar lada shye kren ke e ka balap bat syam ha ka ne ka jinge khun ka ba ki khna Shillong lajong ha ka sin ka baningkong kinyo shisha ya ka ne ka kabu ba kinyela kai halendat ka jing kesan borba na upai ba no wan pekan ka gol ka basaw ba ka ba khadu na ga ne ka jinge khun la yo ban thep da udamiki kongstia ha ka minute ka ba khandai ku ar ka ba tunlong ya ka ne kan hun balai snem hadin arjar khatwei ba kan yora biang ya ka nam la du jong ka ne ka Lempung ya khun da kumta ki khna ka Shillong lajong menta ka kenti kilayora ya ka nam la du ha ka ne ka Lempung renda syak rem buat tang sisien ru laj no ka jinga khat bat kanang kiu irat haba kilayo ban thep baro hadu afnait li ki gol bat shat thep patang argol ukomsan belawan bandon lang ha ka ne sngi ude deputy director sports and youth affairs UJR marak ringkat ka jingdon lang ki khot ka SSA nadu president bat uba BM lanong bat kiwei Mostly ketika team spirit kayak panggil ya team spirit but concern deka ke style of play kono ngila kai kang mde tong wei player sotho paro ki player ke dem sotho lan ngila sotho tak style of play ka awan kata paro ke sala kai ba karena kakal wengot dara wei umla to style of play to kan jenjar paro ke whole team kan jenjar so paro ki kata ka style of play kan play on tip to style of play and plus ka fighting spirit jengki and mostly work ka teknik jengki sisen badan ka teknik player te kalong besok ha yun lakai